Uliniker ke Sangma MDC ka JHDC ula play ka dispensary hasnong kalay para ka ba ha ka zigzag sin RD Southwest Garo Hills nagbanta ki breu jang kasnong ki bakir saudong ya kate ka jaka hakani ka si play ka ni ka dispensary ladan lang Steve Marak MDC na Boldam Gray Usamford B Sangma co-chairman Megalia Resource and Employment Generation Council Udigonto Hajong, BDO, Dr. H. Barman, DMNHO, Noilam Niam Baptist, pat kinangalam shnong. Dr. Barman ulayat ho bakane ka dispensary kan ajing sumar palat san hajar ngut kinong shnong jong ki khamnyo tadi ki shnong ki badan hakani ka jaka. Baro kilat sumar bat kidawai dashen na penbiang hakani ka dispensary ban sumar kinong pang na kita ki shnong. Kilat sumar hakani ka dispensary ki kentho ya kajing aipika ya rajing pang kajing sumar ki kme ki badang shidap kha khlung sam dawai par kajing sumar ki long kme ki ba arman kani ka dispensary kan pli man ka sngi ban penbiang ya ki jinan kam jo ki nong pang